The academic study of conservation and its practice are two different things. The academic study might be a modern subject, but its practice is traditional with many communities of the world. And certainly, the indigenous communities of Meghalaya have a lot of these practices which are age-old, and the rest of the world has a lot to learn from. In Meghalaya, the Khasi people have long held on to the belief that the land provides all, and that they are Khon Mariang, which roughly translates to descendants of the land. It is with this belief that they have been able to construct the Jingking Jri, or what is to the rest of the world known as the Living Root Bridges of Meghalaya. Welcome to Let's Talk NRM, our monthly program on natural resource management. This comes to you from the CLEM program, the Community-Led Landscape Management Project under the Meghalaya Basin Management Agency. In today's episode, we will be talking to Kimistar Lubri, Chairman, Kshait Village, Mariang Jingking Jri Cooperative Society. Kini kita Jingking, kibalasna nadu mandai mentai, dau barim ujongi, yakaba ulabu pateng, yangi ki longdien, nagam ta banginyo ban pendan kam. La pendan kam yaka ni ke Jingking, dakabasna tang daki thiet jongka jiri. Kata kadai ka Living Root Bridge. Ngi praktisi yaka ka bagi departemen jongi ki hikai. Mila don sia kata ka jinga trelang bad kitnat sorka kamtam bad ka kelam. Hagaba kumno nginla yaka ban penek pensa igini ki Jingking jiri. Kum ka simenta hagaba ide begini ka sinong jongi. Ngi igini ki Jingking jiri ki badan saudong jongi. Te kala don sia kata ka jinga trelang hagaba kumno yaka ban penek pensa igini ki Jingking jiri. Ke conservation work ke bah ngilale haman laki tenrai jong kini kiding jiri kumno ban aisbo ya ke ban aium ban ai kendau nata ban kenro ban pei ke jaka ha ke bah kilak bandon ki jing tua ya kata ngilale ban ngilaya smart ya kata ke benta kum si benta ya ke ban om tam bangin pei ya ke kiding jiri nrai ban kertiang dien sigi ai ki barim ki ba uman barim ule te ya kata ru ngilale ha ke bah naka klem kila ai kata ke jingram haka bangilak ban snai ni yeng mariang yeng mariang te ya kane ngila dep sna ngila ya sya itu ke bentaru haka ban kanlong kum kajing kan mau nagam tajong kita ki barim om tang bangin kan mau igini ki ding jiri rai ya kata rukum em ke jong kiru te nalor kini ru nakaliang joka kelam ka ai ru ka jingrap yang iki primary cooperative society haka bangin thung syu ya kita rai ding te ban penek pensak kalau ke badan kam haduk kata-kata te hakabayday bakani ke benta ngilayo ru ia kan nursery hakaba hil sanction yang iki cooperative society bangin kampen pha susu ban penjana susu om tang pakin sakut tangkum ne kemagidon rai ban pen kharoi ru haki benta ki babun kijaka jong kasno ke community led landscape management project hakaba kidon ia kata gajing syania yang iki try jaka ki try muluk bat kisim yang iruk kum kita ki start sayan ngila banong hakaba kimwan ban hikai kumno bangi dai ban le ndai ki syania teli telah ngi ka ei kaba ngi le kalau kaba bha bat kaba ngi kham sempang bat ngi kham sotu kham bha te ban ya trei bat kum ka project kalau ka buram ka bakrau hakaba dai bat ka World Heritage Status hakaba ka Sarkar Meghalaya kalabu kalau ka ei kaba kongsan ban ki sotu kan ra sibun hakaba kiri jong ka perthai kin tip lang kin yo ilang kemun kandon ka jing kersan ru naki kumno ya ka ban ya trelang namar ba dagba trei hi nginam la ban khikli ndai dagba ya trelang kamta kan penskam kan ya rap syu kumno ya ka ba nginla ban penek pensa long om tang mangi ki community ndai ka jela hi jong ka Meghalaya hi berkowe kindon ka jing tip nasa sabar mo ngila ban ong hakaba kila ban tip ya kan ka jinglong kerpang jong kan ka jaka hakaba ngilap ni syam ya kan ka Jingking jiri habaki wan ki kum kita ki kumut ka tourism ka baningkong kan ra ya kata ka benta bad habaki wan ki ne pan ka kan ra ya ka yo ka kon no ya ka jing em jong ki parasnong parathau kalong ka ai ka baso tenan bad kalong ka ai ka ba ai museum nagam ta jong ki
cooperative society haki senang bat haki dong ki bafer kafe ban yo ia kata ka jing kenthok mo ka ba sungo shongnya ba ki kenram kilendan lan niki riu pau khmat na syari sap ni kum Chris Brown ka bang ngitep udon ia kata ka jing yo i ka jong u ba ki niki jingking jeri kilong ki ba phla hadu kata-kata ki ba mju semkot te kalong ka ai ka basot tenan bat ka ba yo musim sibun nak ta jongi kumno ya ka bangin nang ya syuk sakmat ban penbahai ki kam mo habangi pe ya kata development tam bangi pe ya kata jingyo jonga simat mo dai ka banikong dai kadai kata jingkio lang katu ka jaka katu kai kumen swala dangi pe ya kana ka banta jong ka jingki jiri kidon ki jaka ki badan tang ki mau siang andai mata anda bangila le pan ya kana ka conservation work haka bangila tei ki kenro kamut katu ka jaka ka don ke ka jingem hang to ki khandau ki sbo ki lang to hang tu ki la ban mi ki tu ki nyut ki nyer ki kenbat ki ding ki si ki babun rukom te kata ka jing montoi ka ba khrau ba ka ba om tang yangi ki nong snong ban ki cooperative society ban yo kam ha ka to ka jaka handrai ka ban kong do kata ka jing em jo ki tu ki badan saudong jo ka to ding jeri yo ka ya ka jing em ngisau kemen haduk mentah meneh apa jong ka federation kumno ban penek pensa ban ya trelang ban ya cooperate lang ban ya merging mod ban yo ya kata ka buj kat kum ka jing start no ngi jodan ya kan ka exposure trip ka bang ngi jurong na ka wei ka cooperative society sya ka wei pat te ha kan ka banta ha ka bang ngilai ya kata ka exposure trip ngilai ban wat ya ta jing tip kat kum ka jing nang ka jongki na ka wei ka blok sya ka wei pat ka blok namar ngi so thu ban na ka wei ka jaka sya ka wei pat ka jaka ka don pa kata ka jing affair te kumno ya ka ban don pat ya kata ka jing trail ya trailang ngele ya kan ka benta exposure trip ngilai na ka wei ka blok sya wei pat ka blok na ka wei ka snong sya ka wei pat ka snong ban ya kali ban ya perthau ban wat ya kita ki jing start ke jongki kumju kumno ya ka ban penbha bat kumno ban ya trailang na ka benta ban penbha ya ki kam si teluk jong ka me khlaya menta ngidon santli ki blok na po am larem na penusla na mau senram na shela bat na nang ne na khat ar snong blok kadon kata ka jing trailang hakaba kidon sibun ki site ya mata kidon hado ar pulai teli ki cooperative society ki ba yasnok tilang sau pulai teli ki snong bat nyau punriu teli ki site ki badan iki ni ki jing ki jiri ki ba fair te kadon kata ka jing trailang hakaba ngidon hapo ki jing kedup syatri jong ka federation ka serwet ubarem mariang jingking jiri cooperative federation ngidon hakani ka benta bat kalong ka ai ka ba museum hakaba ngiadon ba kata ka jing long siteli kumno ya ka ban trai sitom khnang ba ginyo ya kata ka jing itu bat bandrung hakata ka thup jong ka world heritage site ka message lane ka ai ka bang kwa ban ong hang ni kalong ba ban buat iki nuksa jong barem ban ya rengkat bat ka mariang kalong ka ai ka ban dongkam bat ka pekusan tang kata ka leng jong. While these bridges were initially constructed to connect across banks of a river or across two hillocks, today these very bridges have connected the tribes of Meghalaya to the rest of the world, showcasing their traditional ingenuity and talent, and also telling the people that they are Khon Mariang, that the nature and environment can be preserved, protected, while having these constructions. Join us again next month for another edition of Let's Talk NRL.